Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Da ki hajar ngut ki paidbah ka thaiñ Killing ki la thang ïa ka dur tyngshop jong u Jitul Deka, u nongshong shnong na ka jylla Assam, halor ka jingtuklar bad ka jingmushlia ïa ka khyndew ka shyiap shapoh u pud u sam jong ka jylla Meghalaya da kaba ujor mukotduma sha ïing bishar Supreme Court. Ha ka jingïalang paidbah kaba la khot pynlong da ka All Killing Dorbar Committee ha madan Killing Jorbil ha ka 23 tarik u Nailur 2025, la ïashim bynta lang da ki nongïalam bapher bapher, kynthup ruh ïa u Myntri ka sorkar jylla u Bah Sosthenes Sohtun, uba long u MLA jong ka Jirang, u MLA ka Mawhati u Bah Charles Marngar, u MLA jong ka Umroi u Bah Damanbait Lamare, ka MDC jong ka Nongpoh ka Kong Rona Khymdeit, u Syiem Raid Marwet, u Paiem Ken Syiem, ki nongmihkhmat na ka Hima Mylliem, ki nongïalam shnong bad ki seng bhalang na ka Them Ri Bhoi. Ka jingkhiew win jong ki paidbah ka la jia hadien ba ka Central Empowered Committee ba la thung da ka Supreme Court ka la phah ïa ka kaiphod sha ka ïing bishar hadien ka jingjurip na ka jingujor ba la kynnoh ba ka don ka jingpynjot mariang ha ka thaiñ khappud ka jylla Meghalaya bad Assam, bad kynthup ruh ïa ka University of Science and Technology Meghalaya. जीतू देखा, ये देख, तेरा मौत आ रहा है, ये देख, तेरा यही मौत होगा, यही अंजाम होगा। दोबारा अगर आप मेघालय में घुसा, देख, सीधा सीधे बोल रहा है, तुम जो करना तुम असम में करो, लेकिन हमको मेघालय में मत घुसो। ये धरती हम लोग का है, ये धरती का मेघालय में आप कितना हम लोग का है, ये हम लोग का श्राप है। हाथ करने का, पैर करने का। जो कर रहे तुम असम में करो, असम में जो कर रहे करो। आप बांग्लादेश को खिलाओ, लेकिन आप मेघालय में मत आओ कभी। मेघालय में पैर मत रखो। मेघालय गारो खासी का जमीन है, गारो खासी का जायदाद है, गारो खासी का Halor kane ka jingmih jong ki paidbah mynta ka sngi, te na ka liang jong nga kum u local MLA, hadien ba nga la ïoh khubor ki la khot lang ïa ngi ba ngin don lang ha kane ka jaka. Halor ka jingsngewkhia ka jong ki ha kaba ïadei bad kawei ka issue ha kaba ïadei ka case ba la file da u Mister Jitul Deka sha Supreme Court, te ki la paidbah ki don da ka jingsngewsih. Te na ka liang jong nga nga la ïoh ban ïakren ïa u Honorable Chief Minister, ïa u Deputy Chief Minister, bad na ka liang ka sorkar hi ngin shim khia. Bad ngin ym shah, bad ngin ym ailad ba ki jaka ki jong ngi, ka hok ka jong ki paidbah kin duh. Ngi kwah ba ka hok ka jong ki paidbah kan ïeng skhem. Bad ka sorkar hi ruh kan shim khia, bad ki na ka liang ka sorkar mynta ki la shim ïa ki legal expert ba biang na ka bynta ban ïakhun ha kaba ïadei bad kane ka case kaba la file da u Mister Jitul Deka. Pynriewspah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ngi don ki kyntien la jong, balei pat ngi buhrieh bad pynduk ïa la ka ktien la jong? Kum ka nuksa, ka kyntien barikor ka mut arts ha ka ktien phareng. Ka kyntien lariti pat ka mut culture. Kumta, ïa ka arts and culture ngi ïoh da ka ktien Khasi, barikor bad lariti. kiba long ruh ki kyntien ban kyrteng khun. U Barikor ka Lariti. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.